Ka National People's Party Farmer Front ka la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jinghiar dor jong ki mar kum u kubi bad kiwei kiwei pat ki jingthung jingtep jong ki nongrep ha ka jylla Meghalaya. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary jong ka Farmer Front, u Bah Egenster Kurkalang, u la ong ba bun ki nongrep ki la mad ïa ka jingeh namar ka jinghiar kyrsan jong ka dor jong ki mar rep kaba la ktah jur ïa ka ïoh ka kot bad ka jingim jong shibun ki longïing kiba im da kaba rep kaba riang. U Bah Kurkalang u la pyntip ba ka seng ka la ïoh pdiang shibun ki jingujor bad ki jingsngewkhia na ki nongrep na kylleng ki bynta jong ka jylla. U la ong ruh ba hadien ka jingïakren paidbah bad ka jingïatai ha ki social media halor kane ka bynta, ka seng ka la lum ïa ka jingïalang ban ïamir jingmut bad wad ïa ki lad jingïarap kiba lah ban pynbha biang ïa ka ïew ka hat jong ki mar rep. Ka Farmer Front jong ka NPP ka la kyntu ruh ïa baroh kiba don bynta bad ka kam rep kam riang, kynthup ïa ki nongrep, ki nongdie mar bad ki paidbah kiba thied ba kin ai jingmut lem lyngba ki jingthoh sha ka sorkar. Kane kan ïarap ban wad ïa ki lad ki lynti kiba paka ban kyntiew ïa ka rep ka riang bad ban pynbha ka jingïoh jong ki nongrep ha ka jylla. Khublei ïa baroh. Te mynta ka sngi na ka liang jong ngi jong ka Farmers Front Meghalaya State Unit, kaba dei ka kynhun treikam jong ka party NPP ka jong ngi hapoh ka jylla Meghalaya, kaba pynïaid ban ïa ki nongrep hapoh ka jingïalam jong i Sir H M Shangpliang kum u chairman, state chairman, bad nga Bah Egenster Kurkalang kum u general secretary, ryngkat kine ki paralok kiba don lang ne, kiba dei ki nongkitkam ha ka kyrdan kaba pher bapher, kiba ju peit lang ïa kane ka kam. Te ngi shong meeting mynta ka sngi kaba ngi ïa pyrkhat kyrpang na ka bynta ka jinghiar dor jong ki mar rep, khamtam u kubi bad kiwei kiwei, katkum ba la ïohi lyngba ki lad pathai khubor, bad kumjuh na ka liang jong ngi ruh ngi la ïoh ïa ka jingkren bad ki nongrep markhmat ha kane ki shi sngi ar sngi ba la dang. Bad ha shuwa jong katu ngi la nang ïa pyrkhat hi nangne, ngi la ïohi ïa ka jing hapoh social media kumtu. Te ngi la pyrshang ban ïakren ha ka meeting kaba dang shu dep. Bad mynta ka sngi ka dei ba ngi khot kyrpang ban de kaba ngi ïoh ban ïa phylliew jingmut bad ki nongkhaïi ruh, khnang ban wad ïa ka daw tynrai balei ba hiar dor kine ki mar rep jong ki nongrep na ka jylla ka jong ngi. Namar ban wad ïa ki daw tynrai, ngi hap ban don ïa ka jingsngewthuh jingmut bad ka jingphylliew jingmut na baroh ki liang. Namar hangne ki don bynta baroh, ym dei tang ki nongrep, ym dei tang ki nongkhaïi, ym dei tang ka sorkar, ym dei tang ki nongbam. Te ngi hap ban shim jingmut lang na baroh khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingïabit ka jingïabiang lang. Te ngim dei ban sngewthuh bakla ba kane ka kam, kane ka kam hiar dor jong ki mar rep ka ju jia na ka por sha ka por, naduh ki snem kiba mynshuwa. Ha ka por ba nga hi ruh, ha ka por ba nga dang pule, nga long kum nongrep, nga tharai kine ruh baroh ki paralok ki jong ngi ki dei ba wan na ka ïing ba nongrep hi. Ha por ngi dang leit skul, ngi dang leit klas, ngi kynmaw bha. Bun ki khep kaba ngi kham palat, ngi kham mad kham palat ban ïa kane kaba long mynta ruh. Kaba ngi la bret ïa u jhur ha Ïewduh, ha katu ka por kam pat don ka jingthied ïa ki jhur na ki jaka shnong, na ki jaka ba long pdeng marjan bad ka shnong ka thaw jong ngi, ka dei beit tang Ïewduh. Te ngim kwah pat de ban ong ba kata kajuh ka jingjia kaba ngi mad ma ngi ha ka por mynshuwa ba kan nang ïai bteng mynta lane lashai lashisngi. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ka Farmers Front ngi shim khia ïa kane ka kam, ym dei ba ngi shong kli kti, tang ba ngi wad ïa ki lad ki lynti ba ngin ïoh ban saiñdur ha kata rukom ban ïabiang lang ha baroh ki liang. Kaba ngim lah ban kynnoh ïano ïano, ngim lah ban kynnoh ïa nongrep, ngim lah ban kynnoh ïa ki nongkhaïi, ngim lah ban kynnoh ïa ka sorkar lane ïano ïano, hynrei ka dei ka jingïasaiñdur lang. Namar kane ka dei ka kam jong ka jingïatei markylliang iwei ïa iwei na bynta ka jingbha jong ka imlang sahlang bad jong ka jylla jong ngi baroh kawei. Khamtam eh ha kaba dei bad ki nongrep kaba ngi donkam ban nang kyntiew na ka por sha ka por. Te mynta ka sngi ngi la ïoh ïa ka jingïaphylliew jingmut bad ki nongkhaïi. Shibun ngi la ïoh ïa kata ki jingai jingmut kaba ki kum ki nongkhaïi ruh ki don kata ka mynsiem kaba ki kwah ban pynkyntiew ïa ka ïew ka hat, ban nang ïa wad shuh ki lad ki lynti bad kumta ter ter. Te Namar katkum ka jingïoh khubor ka jong ngi ruh ba ka jinghiar dor jong ki jhur kam dei eh tang ha ka jylla ka jong ngi, ba ngi ïohi hi ruh hapoh ki lad pathai khubor ki don shi kawei ka jylla ruh ki don ki jinghiar dor jong ki mar kum sha Nagaland ba kumta ter ter, kaba da ki klur ki klur ka sorkar bad ki nongrep jong ka jylla Nagaland bad kiwei kiwei ki jylla ki bret ei noh ïa ki jhur na kata ba kim pat lah ban pynïaid ïew namar ba ngim lah ban len. Lehse mynta ka dei ha ka aïom kaba dang ïa mih lut baroh baroh, dang ïa long lut na lum. Te ka mut ba ka ïew kam lah ban bam thikna ha ka rukom ba dei. Te to ïa kata kam pher, ngim kynnoh ïa ki nongrep ba ong ba rep than shibun, hynrei ki nongrep ruh ki thmu hi bapli na bynta ban bha. Te hynrei ïa kum kita ki kam, ïa kum kita ki bynta pat de ngi donkam ïa ka jingïapyrkhat lang kaba lehse ha ki sngi ki ban sa wan, naduh mynta ka sngi ngin pyrshang ban nang ïai wad ïa ki lad ki lynti. Bad kumba la ai jingmut lang ki nongrep ruh mynta ha kine ki ar sngi kaba ngin ïai kynduh bad ki nongrep, bad kumba la ai jingmut lang ki nongkhaïi mynta, bad kumjuh katkum ba la ai mynsiem da ka sorkar, kaba ka sorkar kaba mynta kane taïew ba la dep ngi dang ïoh ban ïashong meeting lang bad Chief Minister ka jong ngi ba la ai jingmut ba ngin wad ïa kino kino ki lad ki lynti kaban ïa saidur lang khnang ba na ka liang jong ka kynhun jong ngi ka da ka jingtreilang bad ki nongrep bad kiwei kiwei ki kynhun, ka mut ngin lah ban rah pat de sha ki bor kiba dei khmih ban weng ïa kita ki jingeh baroh kaba da ka jingïatreilang. Te ïa kane ka jingmut kaba ngi ïa kynduh mynta ka sngi kaba ngi la shim ïa ka jingpan jingmut na baroh ki lang, ngi lehse ki mat kiba kham kongsan eh kata ka long ba ngin nang plie shuh ïa ka ïew ka hat, lada dei na ki thaiñ border, lada dei sha ki mainland India, lane lehse lada lashai shisngi don ki mar kaba ngi lah ban export lane ban khaïi shaduh sha bar ri ruh, ïa kum kita ruh ngin na pyrshang ban kyrpad ïa ka sorkar ba kan shim khia ba khnang ba ha ka lashai ka shisngi ba kum kine ki juh ki jingeh kan ym jia shuh ha ka jylla ka jong ngi, bad ba ki nongrep ki jong ngi ruh kin kham long advance lane kin kham ïoh ïa kata ka jingmyntoi lane ka jingnang jingtip kaba kham biang, kaba kham pura na mynne shakhmat. Bad khamtam eh da ka jingdon ruh jong ki khynnah samla ha kane ka juk kaba mynta kiba la pyndep ïa ki jingpule kiba pher kiba pher, kiba don interest lane kiba don mynsiem ban kyntiew ïa ka kam rep bad kumjuh ban kyntiew ïa kiwei kiwei pat ki kam na kum ki small scale industries lane ki processing unit lane kiwei kiwei pat ki lad ki lynti ba ngi lah ban saiñ ïa kita ki mar rep ka jong ngi ban pynlong kum ki processing products lane kiwei kiwei pat ki mar bam ba lyngba i bynta ruh i contribution iba khyndiat ba khyndiat na kino kino ki liang ka kim ïoh ka lad ba pynlong ka jingmyntoi pat ïa ki nongrep bad kan long ruh kum ka jingmyntoi ïa ki samla khlem kam khlem jam bad kan long ruh kum ka jingmyntoi pat de kaba wanrah ïa ka jingïabhalang ha ka jylla hi jong ngi baroh kawei. Te kata ka dei ka bynta kaba kongsan eh kaba ngi don ïa kata ka jingïapyrkhat kaba mynta ka sngi. Bad hangne ngi buh ruh ïa ka jingkyrpad ïa baroh ki paralok kaba ngin thew shiliang ïano ïano, lada dei ki seng bhalang, lada dei ki kynhun shimet, lada dei ki nongkhaïi, ïa ki nongrep, lane kino kino ki nongmihkhmat paidbah kiba ju trei na bynta ka jingbha jong ki nongrep, kiba ju trei na bynta jong nongrep, long kiba la kloi ban wan shakhmat ban ai jingmut khamtam eh sha ka sorkar ban buh ïa ki jingthoh ban ai da kita ki buit ba kumno ban nang kyntiew da ka buit treikam kaba thymmai ban wanrah lyngba ka sorkar lane lyngba ki kynhun kiba pher ba pher. Kata ka dei kaba kongsan eh kaba ngi kwah ïa ka jingai jingmut ban ïatei. Ka jingai jingmut ka ban ïatei, hooid ngi donkam ban pyntip, ban ïathuh lyngba kino kino ki lad pathai khubor, hynrei kaba kongsan eh pat ka long ban wanrah ïa kita ki buit ki jingai jingmut, khnang ba kata ki jingai jingmut, kata ka jingkren lane kata ka jingong kam dei kaban tang shu pynsawa, hynrei kan long ka jingmyntoi ban tei ba kan long shisha ka jingmyntoi kaba khraw na bynta ki nongrep. Kata ka dei kaba kongsan eh kaba ngi buh mynta ka sngi. Katkum ki jingpynsngew jong ki nongrep, jong ki nongkhaïi kiba la ïa ngi ïoh ban ïa tai lang bad ki nongkhaïi kiba na Ïewduh, na ka thaiñ Ladsmit bad na ka thaiñ Shilliang Um shatai, thaiñ Sohiong. Ki ïathuh hi ba ka duna ka demand na sha kiwei pat ki jylla khamtam kiba kumba ki la pynpaw ma ki kum sha Siliguri, sha West Bengal bad sha ki Upper Assam, kiba bun ki mar ki leit ki mar kiba kham bha. Te hynrei mynta ka kynti pat na ka jing bun jong ka mar kaba pynmih na ka jylla Arunachal khamtam ki ong, na ka Bomdila district, ka Bomdila area shato. Nangta bad don ruh kiba la pynmih naduh nangtai na ka thaiñ Nagaland. Te ki la pynpaw ïa ka jingeh kaba na katai ka thaiñ shatai, ka thaiñ Upper Assam, shaduh sha West Bengal, Siliguri ter ter, kim treh shuh ïa u mar jong ngi namar ba ki la ïoh na shatai ha ka dor kaba kham tam. Te lada ngi phai pat shatei shapoh Lower Assam, kata ka thaiñ Silchar sharum, shaduh Tripura ter ter, te ki ong ba ka la bun ka palat ka supply na kane ka area jong ngi. Bad ha kajuh ka por ka mar rep jong ki nangto ka dang don, te na kata daw kim pat lah ban shim ïa u mar jong ngi namar ba ki dang ïoh na ka jaka lajong. Bad ha kajuh ka por ba ha kane ki taïew kiba la dep ka dei ka taïew kaba bun bha ka mar kaba pynmih na ki nongrep ki jong ngi. Kata ka dei kaba wanrah jingeh ïa ki. Te ïa kane ka bynta ïa ngin pyrshang ban pynsngew sha ka sorkar ba lehse lyngba ki bor jong sorkar bad ba kin shim ïa ka lad ka lynti lyngba ka jingtreikam jong ka sorkar kaba ban thaw ïa ki lad ban plie ïa ki ïew ha ki thaiñ border bad ha kiwei kiwei ki bynta ruh khnang ba kan ym wanrah jingeh ïa ki nongrep bad kumjuh ruh ki mar rep ki jong ngi ba kin ïaid noh shabar. Te ym dei eh tang kata, sa ïa kiwei kiwei ruh ki bynta kaba ngin sa nang ïakynduh, ngin sa nang, ngin pynsngew sha sorkar ïa kane kaba ngin ïa thaw lad khnang ba kane ka jingeh kan ym jia shuh hadien.